Ban kham pensuk hakaba ajing sumari ki bapang kobet khat khandai hapo ka Western Riboy area UMLA kajirang constituency ba S Sotun man hakalai terik ubanai jon mantau sniam arhajar arpuwei ula pli ya ka corona care center hakashnong patrakma hapo ka patrakma government higher secondary school lengba ka jingete lang bat ka health department hapo ka jingpej bat jingpenya jong ka Dr. E Kelwing Senior Medical and Health Officer kaba in charge ka Patharkma CHC. Lambat ki staff jong ka CHC Patharkma. Hakane ka si ladon lang ru MDC ka jirang constituency ba Victor Rani. Kiseng bahlang jong ka Thany Western Riboy, FKJGP, RBYF, KSU. Kinong kit kamshnong bat longkimi jong ka shnong Patharkma. Upadar ka Kadhor Parish, lambat kiwei. Lapnya ya ke meeting dari Sardis Ilyong video jong ke jirang si anar di blong. Kijing tia belapen kre hakane ke corona care center kilong. Arthel teli kijing the, bat arthel teli kijing tia na ke benta kishin rang. I Dr. E Kelwing hakajing keren jong i ilai kublai ya kinong bikman. UMLA bat MDC kibala sim kia ban pli ya ke corona care center hangnya Patrakma ban long ke jingrap na ke benta kipan ba katany. Iba ilat yang aman keren, sahabat sobat ai play ya yang malai badan purom jeni, badan lengkap bani, barok, program juga health barok, buat ban angru ba, di tang ini MLA ibanga ya trailang lakatasnya mengalak tray Patharkma, tray ngaklem yo lat, ngaklem yo I, sinong Patharkma bisa pergi isolation center, dan positif isolate no nang bagi bahaging idang la ban yada ya lagi ti bat kunjuru ngaker pat dikirang pak badan hangge banin ai kata ada awareness ka sinong banyim dei ban ibe idang penting banwan test kolong namarda wat hadu mentaru dan apa positif ban pleno ya kan ya Patharkma corona care center menin nilai dak ya ka Pernihad Corona Care Center Katpat DC Badan Burang Badan Ru DMHO Mending Kasni Layak Bentli Arfo Jintia Bengkat Oksigen Silinder Patenta Kasni Niawan sini Tengi Pentau ya kajib semua Khamtam ya MLA Badan Burang Lasim ya kan inisiatif Nilai kan kajing Sofriang ke Bastet Pustet pat ka tingya priu man kasmi ui kubor bang yepek menen arfu sangut mensiski khat sangut kumta arfu mut man kasmi baitanat kasmi kuba niyo banya tonlang banya lomlang banya perhat banya priu jengbot niyo banya kren banya ngap nak benta kumno bangin long ke bala penkre nak benta kano ke jingja akan pau ke play i video pada chairman akan ke meeting ke pamenta di Pak Simyong pada way naki officer Patre Sitom na ke benta ban bit penbiang kamtam na ke benta kedong Western Riboy Brockway ke phap ke jikmi jong ke jirang sianar di blok akan pau ke play i pastor bala sedang ya ka ini ke meeting dah ke jingduai kum kangu kadem rule hakne ka jele ya kene ka klam covid hat kendai lingba ke health department ke bala system soban ai ya ke play ke bekas pang iki akan pauri ke play ke jingdan lang pada peris jong ko ada peris di balaiwan bangi skam paling ba ke jing simbenta ke jingdan lang ke jempi hakne ke sngi kalau ke ba nginang la ban ai ke message ke wei pat la ke benta ke jinon kam panyo ban te la kam me ke jingpur ke jong nuk yang jepang bukan sibu ni sada jong Patharkma be don lang ke ke por i kumju ki nongelam na ki seng halang ke fair ka RVOF KSU bat ka FKJP ke be don ni ke por akan pau ye ke jing play pi bat kumju ye ki seng sama jong ka Patharkma Youth Club iba
sim ke benta ke pakrau ha ke ban yo ban ya pen kre lang na ke benta kene ke jingnon kam bang yo ban bu kene ka corona ke santa boleh sibu ni kilong kemi nang ta yiki perlok ki besendan lang bat nga ba kinong elam na kene ke dong western ribhoi kat ba ki don apen pau ye ke jing kulai pi baro kene ke por ki press media ki barayawan ban yo ban ai ke message ke kubor ki wei pat ki pa nong song snong kham tam ki pa nong song snong ki badon ha kene ka dong western ribhoi ke jungi ki bahap ha ka jirang sen adi blok na ke benta ban yo ban pen pau ye ke kubor sa ki longying se ki pa ba baro kepala jengai but kumban suong kalong isolated tengi perkat ngi kren ye ke isolated kemut ngilalong kerpang baniada ye kene ka jing stom henrei nak liang ke health department nak kapur ka ai ke jing pensai se ke pa ba bakin long ki baslur ban wan sakmat nak banta ban yo ye ke jing test kumala kren i doktor mene nang ta bakin pintikna ye lade bakidon ye ke jing stom lane bakim don ye ke jing stom kumbala keren i doktor ngasai borok filayo sngo tiling bajung fi ki nongelam seng bhalang ki nongelam jeng ki seng sama ba fer lengba ki rangba snong ki secretary snong ba lengba jeng fi kene ka message kan le chik pai ba pa maki kinlong ki ba fikir dalade ka jing trace tom ka jong ki doktor ka jong ki nurse ki health workers baro ai ba kanum long leno ai tenga kerpat ye baro ki pajba jong kadong western ribhoi baro koi bat kumju ye ki pajba jong ka constituency ba jong ka jilla hi baro koi ba ni dei ban burom ya ki doctor ni dei ban burom ye ki health workers baro ngatrai ka health department kanom hikai bakla lane kanom yalam bakla ki pajba halor ka jingsem halor ka jinglap ka jungki bala ai ya ka kubor la ai ka message ka jinghikai se ki pajwa na ka menta bakan long ka jingeda ya ki dingasngo ban ai ka buram ka bakrau ya ki sipai hakane ka thmaba ka bamenta ki badai ki doctor ki nurse ki health workers baro ki frontline workers ki ba mi samadan na ka benta ban telakam banyada iki pajba bakin light na kene ka klam ti ha kene ka sngi ka bangiyo ban pli ya kene ka corona care center ka pa ar ha ka constituency ka jungi benin ngidang sudah pli ha bonihat ha Don Bosco bonihat ban mentang yo ban pli ya kene ka corona care center ka bahap ha kene ka Patna high secondary school ti kani ka corona care center kalong ka jirap na kamta ki pajba jong kani ka dong western ribhoi hi bro koi paling i don kam mat play ka corona care center namar ba haki ki pajba ha ka consensi ke jongi ki bun ki pajba ki longieng ki badon ha ka jing tuna lada ba way na ki yo ne virus te lada ba baro kinya salang ha ka ju ka kamera lane haki ha ka ju ka area te kanlong ka bama bat kala ban kata ye ki we family members le ni ki be don lang ha kata ke yeng te inta kadau bala bu e ke ka corona care center bakan long ka jirap na komenta kitu ki nongpang ki bala sa infect how new virus tengangai scam paling ba ka jirap ka jong ki doctor ka jirap ka jong ki nurse kan salong ka jingmentoy ka jirap na komenta ki pajba kamtam nagta kitu ginongpang kiban sayo ban sa sumar hagani ka corona care center tina kaliang jonga kum emily ngilabu e ka target kuma sau phu jing thia bat ar phu jing thia kadai haga Don Bosco higher secondary school kadai ka corona care center a Don Bosco bonihat bat ar phu jing thia kadai hagani ka Parkha higher secondary school bat ngilabu lightly ki oxygen hagani ka corona care center jong kaparahma kapangin hand over si doktor iban sepek katkum ke jungnon kam ke jongki na kamenta kumno bakin la ban ay ke lat jingeda kipa kerki la dapat don kam kino ki nongpang ti hakane kapor ngaso ban penpau ya ka jingkuble ya baro ki nongelam ki balami sekmat ya menta ki nongelam kilawan sekmat ban ay ke jinget relang paling ba ka jingi trelang
lingba ka jingrap ka jongpi kum kita ki khun samla hakaba ma phi phindai kataka kindai kita ki nongra kubor cha ki pajba baro naka mensa ba kumno ba phinika ki bangin ai ki lat jingeda ki namar ba tangki doktor tangki nurse tangki head workers kinumla pantrei tang magi henrei kane kadai ka klam hakaba mangi baro ngin haban kindet benriu ngin haban ai ka jinge trelang ngimdei ban pech silang ngimdei ban wadong lane ngimdei ban kinno babun sien ngilei ba teng teng tang bakla kendiat nakaliang kano ka jing nakano ka department ngi kloy no bangin kren ngin keno henrei ngi hap perkhat ru ya ka ka jing tre sitom dan kam tam nakaliang ki health workers nakaliang ki doctor nakaliang ki nurse ting hap ai ke burome ki baling bajong ki bangilala ban yo ya ki lat jingeda ni yo ki lat jing kai ki ling bajong ki ki balayo snow ha ke por ra ya ke kubor ke message sabaro ki pajba ba kin sim mi ke lat jingeda kumbala kren doktor mana ke vaccination ke de tang ke ke lunte ke ba mangi hapan sim mi ke lat jingeda omdon dawai ban penkoj henrei tang ke vaccination ke badai kum ke lat jingeda itu ke balayo ke vaksin ro mdei boong ba kilati kena ba kila laj be na gijing stom henrei kiru kin kila hiban sha infect ho virus henrei ka severity kataka jing stom bat ngatrai kumala treni doktor ka hamduna lada ba itu ke balayo ka vaccination ke balayo ka inject kemot ki hamduna kataka jing pin stom jong tu virus bat kila ban fight back kemot ka met ko jong fi kala ban yele kala ban yakun ya kataka ya uni virus uba lada ba fi bisa infect kumta nakaliang zonga ngaso ban aware ya khot lang ye phi baro ikun samla kamtam phi mi sakmat bo pin penstu iki bayi ngasam jong phi kamtam ya kita ki senior citizen le semo kamtam se kathan jongi seni senong kendong ki bo kli ki mo patep ya sedang ko kut jong a la ne jong bi henrei lengba ke jing start ke jong a la ne ke jong phi jong ilang boro oi ini trestom ini penstu iwe iwe kenang ba ngin lait ni gini ki jing pang ki besar kai ke bangi ngi mat ha ni ke sela pertai ko mata tang kini kintin na galiang jonga so ban ai ke jing kublai sibun kublai se jarno yang kesan kente patana ai ke jing so buram bat ke jing so wo MLA jing balak kloy bat kener yang ya ke corona care center ande patana nang ba ibaduk ibasuk berkamtam ekum hare ke por mereka klam bah kelik kawan rukun ke pakim bah banyak da apply de kipas kat hadu kan apply de kipas chano kata ke tip ke koi rei ba ke jing yarap bat lengba ke jing lakloi bat ke jing tristom jong MLA jongi om tang ni labun ki baklat no ladu no ke mensim jongi jong ki breu di parlok budan sate rei itur be bat im ju salia koi be hang ne tik tik ban penbiang bat penbiang bat hapor ni hadru bat hang ne hapo ru kum kilong keningi kloi ban ya trilang bat i na kapor sekapor kamtam kum hakane ya de kene ka klam ban rap deng khong ya ka ba ki jing hikai bilayo ni doktor kalwing ru bat kumju bilayo banyak ngap ki jing tatai jing senang ni MLA jongi ru bat ni MDC jongi Sarviktor bat kumju ru bangi bat ki ne kirang ba bro ko ki don lang hak ne kapor ngar kata ni ai sai sisen ki jing songu ba MLA jongi nang yo kamet ka ba ko bakia ara ying ka sem jong i bat kham tam pan sakri ya kan ko jirang constituency baro ko we wat apedang ke jing yar jong kan area ru nrei ilala ban be tik tik mar kata ngasau ban aingu ya i da ka buram mi i kublai sibun kublai syajarmu